ha ka benta ka banengkong yu i ba udong jin upersyang menwat benya ya kata ke e ka ba kamper ka ba yasno bat kito ki jingja ki balaja hajan jong kami jong kumta bentip kam benya shushu syapang jongka ula ino wat ya ka kam ka behe kardan jongo bat ka kasino project ro wala ubas jongo ula kerpat yu kanoro kami jong kasawai ha ka we ka yingwai ka baret don bok ka paralok jongka kala yarap niyo kamyaka kum ka translator kanong pen kelaktin ka ba ka trehok bat ka pendep ha ka por ka jing in jongka ka yaj bej menta ha ka we ka liang udong jin ularai bo un shong wai ha ka we ka building ka kamera ka ba mar persya bat ka jakasa jong ka mi jong sengaw pher ya ka jing long jong ka ne ka kamera ukwa ben sa ha ka ne ka kamera ka ba mar persya bat ka jakasa jong ka mi jong Henry ladon lupa obreu ubabat ya ka ne ka kamera udong jin ula ai pisa ya ka ne ka agent kanang ba kan ya keren pengbet bat utau nong shong wai ban pen kan lano ya ka jakasa jongo Henry uneu nong shong wai tre ban le kumta wat la kataru udong jin randin ya ka ka ba ula kujing mon ula shong wai ha ka kamera bahapo jong kaju ka building bat ula sedang ban le man kapor syadukan jong neu nong shong wai yarap kami haba udon kam ka jing yarap bat suki kila ya de paralok ha ka bakadu udong jin ula kular ba siu ya ka bai wai lai benai bat ka jing lut jing sep bat da ka balik kumne ula yo bansa ha ka ne ka kamera bat ula le jar sya ka building ba kami jiong ka sa bat da ka ba page ya ka post box ula lap ha ka no ka flat ba kami jiong ka sa nang ta ka yunsil ka paralok jong kami jiong kalawan bat ka lapit lengo ya udong jin bat ka geli pidun kam ban ya kendu ya no udong jin ula thok ba ule sya ka mala ka balai ka bas new box kalong ba ha ka ne ka mala ka balai ka don ka bikini salon na ka jong pilengo jong ka yunsil ula hap ban le jerong ha ka ne ka salon hang ne ka yunsil kawan kendu ya kami jiong bat kila ya bam harengkat ka jing kemen kami jiong kala keren syapang ka we ka shnongret jong ka Austria ka ba kala yo pule ha ka por ba ka translate karu shisin kasngi ka kwa ban im lai lun klem jing ting kum kiwe nangta ki pulit kila funi udong jen namar kila tip mano ba pen pad ya ka yit kali jongo bat ka kerteng jong ne ubriu udeuli bat upeniyaj kawe ke factory snakot ula apply ben shimram na bang Henry nak daw ka jing pen kelano ya ka polisi airam la ben shimram bat ka kam jong u kala duno hadin utip bakane karu company yaj kadai ka balashna da ka company ka baudong jin utre kumta ularai ban pen hiar ko podia udong jin hashwa ban mi na police station ukli ka ka tanat ka bade ban shna pen bahaya ki street light namar ha ka to kamet ba ubud din ya ka mejiong uyu i ba ki street light hang ne ki la thot onda ulawan phai shayeng uli ulawan kan ruyo Henry udong jin syam la shop persyayo bat ula pensangi ru ya une unong shongwai ban phone ki pulen uli ukno ya udong jin ya ka jing duno ka factory jongo bat ka bala penjenjar ya ki nong tre jongo hadin ba uli ula jai udong jin ula ai bam yo bat upen smutu yo ba udai tang unong bicar benya ya ki jing tip syam la poi perkhat syam la tip bakane kala ban penjat ban pen snew ya ka jing im jong kiwe uli utip bakane kam dei ka jing bakla jong dong jin Henry haba upeji ki baying bat ka jing duk ka jing kerdu jong ki udap tang da ka jing smosi bat ka jing bidar kumta udong jin ula ya keren ya chairman ban ai kam nak ban tauli haki por ba menta bun ki beriu ki ju perkhat tang ya lade udong jin pat uya rap yo nongwe ka balapan sengu tenat yo chairman ha ka por men kami jiong kalami syabar bat kala lengno haba ka yui baki ne ki lai kim thucho man ka por kawan ha ka ne klenti bakenja ban ai jing ba me ki miao bat ka keren halamarwe ngade shisha kanong ice new udong jin ubalari ha kendong uyo sngew ya kane bat ka jing thumu jong ban pen kutno ya ka jing tim ka badon ha ka mi jiong kala nang scam ha ka sngi ka babot udong jin ulik phai shalashnong bat ulik kendu ya ka paralok kelas barim jongo bat upha ya ka ban khot ya baro ki paralok school barim jongki uong ba ukwa apni thu bat ulik kendu ya orang ba shnong ulik pan ushabi ying jongo te orang ba shnong uong lada don jing thumu ju ban wan phai shnong te ka bahayu bandino ya ka ying jongo menta hajan jong ka ying jong ka mi jong kin sapli ka we ka resort ka jaka bi tenat ban bam bat bansa kumta ki jaka kirim dor baha menta kensan udong jin uken mau bat ukeli hatu kalaja ka ka bapalahang ne urang ba shnong ula jubab nadu ba kami jiong kala minang ne kam don shu ka jingja ka bapala ka jingja ka bakhadu ka de ka jingsha da snyang klau ukhun jong nong sajan kumta udong jin ulikin du ya une ubru uba sha da snyang klau uya thu hadin ba kuba jong kami jiong ula yap
ulas ngosi pat ngosen bahaya kami jong kum tau lej ai jung pam ka Henry syam lanut ban plajing iya ka kum tau layang kum bakat minit habari ying jong ka Henry haba umut ban lej bhaino usnyang klau ula beu undala met paro si para lok kilia kendulang udong jin ula aye ki mar kawe ka kwat ka ba kami jong kalapan kalaktin baru kila kendit Henry kistang ban keno biang ya ka baka dei ke suar udong jin uya thu badang sian ula yo iya ka bas ngosi ba ka badan ka jingtim ha ka jing jong ka kalong ka ba ka ba jenjar ba upan jingarap naki ban lum jingtip syapang ki jingja ki bala jaman shwa hajan jong ka mijong ong ba ukwa ban yarap ya ka mijong ka parlok jong ka mijong ka daun minta ka long ka no hikai school kumta kala yalam ya dong jin sha school ha ka kamra pakila bu ya ki record jong ka school udong jin ula wat ya ki jingtip nang ne minit ula shna ka jingkhen bat ka bapan kindit ka long ha por ba ka mijong kalit school ka jingja jong ka jingyap bar ka jing mansaw ka jur ba bun ki jingja kila ja hajan jong ka udong jin ban yo jingtip kham bnya ula lek kendu bat ki ne ki ba mensaw u baneng kong ude ukhna ubala kelon hamin hol u yathu ba u itanat bahaya ka mijong Henry syamla not ban yathu ya ka ukhna uba ar ude ba ai kandi ya ka bat hadin ula tengku bat kakali bat ula mensaw uru ula don hajan jongka kumba shipho minit bat uru u itanat bahaya ka haman ba udong jin u kendo yakine ki ba mensaw u syam kawe kata kine ki jing mensaw kija ha kapor ba kidon shipho metar ka jingjengai na kamijong hadin ba ula lum jing tip shibun ula bu santeli ki kendon ka benengkong kalong ka bama bandon lang bat kamijong ha kaju ka jaka kabaar kalong kabama ban ya keren batka kabalai kalong kabama ban itu ya ka kabasaw kalong kabama ban itenat ya karo kabasan bat lada kine baro kia jalang hakaju kapor de kajing yap kalatikna Henry kadon kalat ban laj yakini ki kendon baro kata ubri ude bandon kajing sngeu ko basisya na kabenta jong kamijong kata kamot ubu ijok ya kamijong hakane kamiet kadawan kalawan kendu ya udong jin kabla kendit ya kijing wat benya jongu bat ka ong baka de maka ka bapan saprayang ya ka kubor lamler baka mijong ka de kenong ais new ka ong haba ka tip ba ubriu baka itenat u itenat ya ka mijong ha ka jing bisni kala le kumta ka pha ya udong jin ban pan map ya ka mijong na ka benta jong ka de udong jin wong ka ba baka dala de kan le pan map ya ka mijong ka daun ka yethu baka mijong kalalit pule sa college bat ka yathu ba senior jong kiro upule ha ka ju ka university bat ka mijong tele se un sayo jingtip na college ro kumta ondala Simon step udong jin ulit kendu yaw neo senior Henry yo jingtip utip tang kawe baka mijong hadin bakala dap shim admission kala sangeno ya ka jing pule jong ka nang ta udong jin ulit kendu yaw brew uba cek tiket cinema ubala plajing iteng ya kamijong uye thu ba usha yo ya kamijong namar ka shajwan pich film men bat haba yo ya ka jing ba bru jongka ula terwajing samlaya ka Henry hadin ula mensaw teu dong jen ula lengmo kumno ne ubru umyap haba utokit benya yo utip bau neu samla ju pendan kam ya ka kerteng ba shisha jongo kamut kane ka kerteng ka badan hakane ka nimtak jongo kam dei ka kerteng basi sha jongo kamut kamijong kam tip ya ka kerteng basi sha jongo hangne udong jin ula sangthu sakawe ka kendan bale se ka jingtim ka trekam lada kamijong ka itu yu brio u badan hajan jongka bat ka tip ya ka kerteng basi sha jongo udong jin ula pen kala ya ka kendan ka balai ka ba ula tho kalong ka bama ban itu ya ka namar menta ula tip balada kamijong katip ya ka kerteng jong phi kalong ka bama nangta ula theu ya ka jingjangai ka ying jong kamijong bat kadon kumba shipho metari bat kensan ka jing theu jong u kalas new bat la shu bantan ya ka bat hakne ka por kamijong kala pli ya ka jingkhang kumta udong jen ula tanju bor ya ka ne ka jing theu kat ba kamijong kadang ya kham shajan kensan ka ne ka jing theu kala laj bat kala pen men saw khandiat ya ka rendang jongu kabal pen shisha kalong ka bama shisha bandan shipho meter na kamijong bat ban tip ya ka shisha ulit kendu ya ka parlok jongka ka yunsel upin itu ya lade bat upin iya ka ya ki jingwat benya jongu shaphang jong kamijong ulap pan yarap na ka yunsel ban yarap ya kamijong ban laj na ka jing tim khnang bakan yo ya ka jing im ka balai luin bat ukli ya ka shaphang jong kamijong
bat kum no ki ya itu bat kala stang ben ya thu kum no ka kendu ya kami jong ka ya thu ka kendu ya ka hakapor bagi le student council kami jong man kapor ka shat phong ki jan ki barong yong bat ka long ka bajar jar Henry wala ka taru ki shanrang ki itanat ya ka uwi usamla ukhot ya ka benek bit film bat u haba ka kentaj uneu samla ula kelon na mau jengking nangta uwe unohikai hadin bala dep tho exam ula pensang ya kami jong bat ula tho I love you haka paper jong kami jong kala mi kloi haka jeng shapting bat kala full la payak ambulance Henry kim nge ya ka hadin jong kane uneu nohikai ula hap na jerong building jong ka school bat ka khubor shapang jong ka kala sapriang baka de ka shwar na kata kadau kala sange no na ka jeng pule jong ka kayethu bakala awat ya kami jong keleng bat hadin kala syam ya ka haka shnong ka bathali bat ka bakanja kami jong kala kentaj ya ka jing yarap jong ka yunsel te ka yel ka penpau ya ka jing pikir jong ka na ka benta jong ka hadin kami jong kayethu ya ka bala don kinong tu ki balawan tu haying jong ka kumta ka yunsel kala yarap ya ka ban wat ying wai jawe ka bala pen sngop kemen ya kami jong nang tau dong jin mat ka yunsel kila lit theu ya ka jaka kaba uto no hikai ulayap pat kade shipho metar baro armut kisha yakran namar ude no hikai jongka bat kia itu iwe wat ka kartang ro baro ki kendon kia seriam te ka yunsel kapenya kendu yeu saya armut kishan rang ki balamen saw hajan jong kami jong hapo ka shipho minen ka jingwat benya karukom khen jong dongjin karanang scam shushu kum ta ularai ban tes yalade bat ulas tang butin yakar kum le jong kami jong man kasnge hakapor no phaisnge katre ya kakam pen kelak tinjong ka bat onda kala shong that kala bam noodles lane kala di coffee min katre kam hadu 4 baje nangta kala ai jing bam ya kimiau shasurok shisin shibnai ka shai le shong boss bat ka sange haka station ka bakhadu nangta kawan phai biang manla kasngi ba ar udon u delivery boy uba pen poi tiar haying jongka udong jen ula penio kam ya une ubru ha supermarket bat manla kasngi ba ar udong jen dalade ulik pen poi tiar haying jongka mar sentit ya ka jingkhang ula bu ya ka por 10 minit kami jiong kala pli ya ka jingkhang udon jong udong jen ula sedang bantit stet ula ai ki tiar ta ka ba unyau bahaya ki bat ula phasanya ka hashwa bu unmi kami jong kala ai khuble yu la slem bah kam shem la krani yeno ro onda ula poi shabar ula pe ya ka por kaduna 10 minit bat kam ja ka ek basneu ula beteng ban le ya ki kniat si ki bahadin ro Henry yang slem palat na ka 10 minit bat kam don ka ek baja ha ka we kasngi ula rai bu yang slem palat na ka 10 minit kat pa udang hiar na mau jengking ula kumlat ya we mau jam bat ula kelon udong jin ula mensaw nang tau dong jin ula pen kelaya ka kendon baneng kong jongu bala dadon ki bayang 10 meter na ka mijong bat lada ki yang slem 10 minit ka don ka jengma bat man la kasngi ba ar udong jin ula long unong pen poi tiar patis ta jong ka mijong suki kami jong kala stang ban keren yu kumu paralok kami jong takwa pen siu da kakat jong ka Henry udong jin uklet penra kakat ridar kumta kami jong kala rung syapo balik shimpisa pat udong jin ula sengau syepting namar kapor kala jandap 10 minit dan bok kami jong kalawan ai pisa ha kapor ka babiang udong jin kloi ula hiar syapo Henry ula jantengku ya kawe ka bai pat ka saing bud jong kane ka building kala hap bat ula mensaw na ka kedi jongu bat ula sungtu baka jinya krenro kadon uput onda la poi biang kasing baar kami jiong kayu i ba unong pen poi tiar ude da we pat ubru ka bala pen sngau diaw ya ka kumta kala rahi ya gitiar ha ka we kaliang hadin ba udong jin ula koj udong jin ula litet helmet ka bas kem bania da yalade bat ula lit pen poi tiar biang haying jong kami jiong kala pho samarki marsin yo iu bat kala pitlang ya gitiar bat o udong jin hak ne kasin ula nyeu kat no kentin ude ban keren bat ula keren shipho kentin tangba kat pa udang ya kami jiong haba ka yoi ya ka kti bala sob jongo kala kali hato ka jing mensaw kala jahdin ba pilawan hang ne Henry udong jin uthok em kade ha kapor bangadon hajim haba uyoi ya ka jing kemen bat ka jing sngo suk men sim jong kami jiong ula klet kat no kentin ula keren haba ulik phai ka bai jongo kala sentoj bat ula sngo tho ba ka jing ya keren palat na ka shipho kentin ro kalong ka bama
ka yunsel kalawan kendu iu sya hospital bat ka ong iu ban husiar bah lada kami jiong katip ya ka kerteng jongo te kalong ka bama Henry udongjin udip pakat no uid ya kami jiong bat ukloi ban IT lot ya ki baro onda ula koj na kejeman sao jongo ula budin ya kami jiong kane kedekas ngi kabak kami jiong ka juli shong bas shisin jibnai udongjin ula budin ya ka ushong ha kaju ka bos bat ula shong shedin jengai khatwe metar naka bat ula sngaw tenat baha ya kane kejingleng ukwa bakan don kajing dheng kali kaba kham ne slam khnang bakapor kan kham slam sidang lenti kami jiong kala aja ka shong ya ka wei ka temen kaba lanang penjan susu ya ka jengai jengai jongki bat nakadaw jonga traffic jam ka bos kala sange udongjin ula sngaw shepting bat ula pet ya kapor bat kensan kalili kaba compare kalawan bat uyui bakadon katrok ketrot hajan jongkane kabas kabaki shong ulas ngautu ya kejengma kumta ula kenti na jengkangien hakne kapor kami jiong kala pli ya kejengkangien bat kala perta ya kakerteng jongo menta om deishu tangpa ula don lang bat ka 10 meter nepalat na ka 10 minit Henry kami jiong katibru ya kakerteng jongo udongjin ukan mau ba om judan kubor ba upertat ula tiet hakawaha hakapor telang kumta udongjin ula pu samarki bad ula kenti syapo kawa haka jing sisya udongjin usyat pej bahaya kami jiong haskol bad suki kami jiong ru ka itu iu bad katip ya ka kerteng jongo naga uniform tag jongo hadin bakila da pule na high school katip ru ba ula liwat ya ka syaying jongka hadin ka yu iya ka dur jongo hakne ka school alumni bo bat haba ka yu ibiang yu sashisin kadai hakapor ba udongjin ula kenti syapowa dan bok ka ambulance kalawan hakapor ka babiang bat kila rayu sya hospital kami jong ka tharai ba udongjin ule kine ki baro na ka banta jongka kumta hak jong so shapting kalawat ki khubor syapang jongu bat kalas ngusuk mensim haba ka yu ba ula lat na ka jingma kayunsel kalawan sya hospital harangkat ka jingbitar Henry udongjin ukwa bentip tang kawe kanja ayu lada kami jiong ka idian no yano onda la Simon step ka yunsel ka yalam kai pengat ya kami jiong syakawe ka jaka nangta kala fun ya udongjin bat kala bu kane ka fun hajan jongki kanang ba udongjin unios ngo ya ka jing ya kran jongki nangta ka kali ya kami jiong hato pila ju itana samla yano kami jiong kasngap jar shwa te ka ong hoi udon uwe senior jonga hayung mane nga itu iu nadu bangadang kena ngajule syajing yasang tang ben yu Henry hakawi kasngi ngayo ba uli tidawai epilepsy na pharmacy kadawai jong kajing pangkiring tharai uting bangan yetu brio syapang jong kane na kata kadaw ule kiar yanga hadin ba ula pas na high school ula ai kinots jong yanga Henry hakawi kasngi ungap ula kenta yu bat kayatu hadin bakalalit pule sya university kila ya kendu biang Henry ule kumbum itu ya ka kumta kampen pausyu ya ka jing sngaw jongka onda udongjin ula poying ula pit ya ka ne ka notebook kabau senior ula aya kami jong kaba kami jong kala brand habau pit ya ka ne ka notebook ula yoi ya ka kaba pen sngaw lengo yo kumta ulit kendu biang ya uneu senior habau dongjin ukali uneu senior ula pla pakato ka jing sya kan tangap kam dei ka basisya Henry ula yak ler namar ba udon ka jing pangkiring bat kami jong katip ya kata kajing sisya bat ban ya dayu na kajing leran kala tok ya baro ba ula sya kan tangap Henry uong ba uklem pa ya ka ban le kumta Henry ka balengo kalong hak jaka bu un ya daya ka udi ma u bapen bu nam snu ya ka dak bapen sapriyang ya ka khubor ba kami jong ka de ka shwar uong ulia kumne ban lait na kajing bishni kajing tharai snu jong ka samla jongo bat kanang bakan numpau ba udon kajing pangkiring uneu senior ula penbut nam ya ka kumne udongjin ula pen iu ya kajing tho kaba uneu senior ula tho hakasla ka bakaddu jong ka ne ka notebook kaba pen isyai ba uneu senior ula plajing i ya kami jong menchwa de uneu senior ula pla ba u itanat sisya ya ka kaba la pen sngew bitar ya udongjin namar uneu senior ula pen kenya baharo ki kendon wala kataru udang lagiem kadaw kalong namar kami jong ka ijhok yeu Henry upat hak jaka bu unya dayaka upen but nam sneu pen banyaka udongjin onda ula poyeng ula tho no sentiat bat ula ta hak kedur jongu bat ula sungthu bahadin bala deblut ban but yaki kendon bala buru dan kam sakawe kata kajing sneu jong kami jong uno ubah kami jong ka ik tang
sang uta ubala ban lait na kane ka jing tem kumta udong jen ula kut jing mut ban job ya ka jing ijong ka mi jong ula pha message ya ukim bat ka yunsil nang ta ula le sha ying jong ka mi jong u ye thu ba ude unong pen poitiar khnang ba kan pli ya ka jing khang ukwa ban ong ya ka ba ki e baro ki balaja kim dei ki jing bakla jong ka kami jong kalas ngo shapting kumta kala pensang iyo namar ka shapting bayo kanja ka ka basnyo ya udong jin nak ka daw jong ka Henry udong jin ula keren da ka ba unyaw ba kat no kentin ude ban keren bat ula keren shipho kentin bat ula bu ka jing ai sang ba hakmat jong ka pa ula wanra nasionong nang ta ula mi nang ne Henry kat pa udang ya chashil yang surok ka we ka tra kalawan hakmat jongo hapa ka mi jiong kapli ya kene ka jing ai sang ba kayo we pen drive hapa kapet kayo iki dor jong kaying barim jong ka badang long kumjo kumba kalong nang ta ka video jong ka down ka papan map ya ka ya ki e baro baha ka jing bishni kala khot ya ka shwar ha ka bakadu ka mi jiong kala yo ya ka jing pan map ka kala ap ka milinti baro shikata kayon sel ka bawat yo dong jin kala poi sha police station kumta ukim ulit kali sha phangjong dong jin na ubos barim jongo ya unya unong di dukan unong pen poitiar upa ula penyo kamsha supermarket nang ta yaw chairman nang ta ule sha ying jong dong jin bat ula yodak na kane ka almari bukot jongo baro ki kot ki balapan kala kitin da kami jong nang ta ladon ka jing tho sha phang ka jing li jingwan ha ka resume jongo ka ba ka yunsil kalachna haba kim ule kali kumno ka ithu yaw dong jin te ka yunsil ka kali jing kali pen ban yo hato pinge baki don ki shwara kana ka perthe teu kim ken san ukan mau ka message ba khadu jong dong jin ka de sha phang jong ka mi jong kumta ki le sha ying jong dong jin pat ki la chek ya ka computer jongo hangne ka don ka we ka website ka badon kam ka kerteng pat u password ban pli kumta ula ai ka kerteng ka bala tho ha kana ka yen u password pat ula ai daw college roll number jong dong jin bat kane ka website ka lapli hangne ki download ke report ki ba udong jin ula pan khen ya ki ne ki kendon baro da ka babu ya la ka jing em ha ka jing ma ha almari ki don lightly ki jacket ki bala jot men kami jiong kala mi ban le ai ba mi ki miao ukim ula le jar nadin jongka hadin ba ula theo ya ka jingjangai hap deng jongki nangta ula keren kita kishi phau kenten ngatip khamba ya ka khana ka padon jingya dei bat phi hap deng jong kane ka yunsel kala pren ke report ki bade shaphang jong kim ka bala tho ba kim ru udon ka jingtim bala dadon kino ki kenthe ki badon jingya dei bado kin sangat ha ka jing mansau lane ka jing yap ka yunsel kala mi shabar pat kala khod ya ukim da ka kerteng jongo namar karo kala stang sho jing iyo hakne kapor hapdang jongki kadon ka jingjingai kumba shi pho metar haka step ka babot ukim ule chaying jong ka mi jong ule ai ki report ki ba udong jin ulashna shi phos ne manshwa ka bala tho phim de ka shwar udong jin baro shikata ukwa abni thu ya kata kami jiong haka sen ka benengkong kala le chaying jong dong jin na jing khang yet kala pe chaying jong ka harangkat ki umman haki khmat jong ka but na ka computer kala puli ye ke report ki bau dong jin ulashna ki saki ki long ki basai tang ban wat ya ka jing shisha bat ban yo ye ki jubab bakum no ula ban idia ka ula bu ya la ka jing im ha ka jing ma ukim uye thu ya kami jiong bau dong jin don jing sngo pher ru la ka de shisha ne em ka shwar u idia ka kumba ka long nadu ka danut bat ka men sim jongo tharai tang kami jiong ka bala ban tip ha udong jin udon hakas ngi ka babot ka yunsel kala wan sha police station ka yethu ba kami jiong ro kala ja ukim sngo kan de habau yo sngo ya kane habau pit ya ka jing bunia jo ka yunsel ula sngo tho ba ka yunsel ka don jing sngo na banta jongo kumba ujule ula shong kham jangai naka nadu baudang khna kila ja ki jingja ba phalla hajan jongo kumta ula rai bu un shong maroi hakum kane ka por udong jin ula wan ha ka jing jongo udong jin na ka bastang ula sngo thu ba ukim udon ka jing tim ha ka jing jongo watla ka taru upania dei paralok badu udong jin ukwa upania rap om tang ya ka mi jiong henry ya ukim ro ula yo jing penshai babaro arngot kidon kiju ki kendon ka ba ki de ban bot bat udong jin ula ai jing mut yeu ba ude bandon ka jing ukim udon kam khandiat ka jing slor hapdeng jong kine kami jiong kala posha austria kajaka ka baka kwa banlen baro sikata bat hangne ka kendu yeu dong jin ubala ap lepa ya ka banwan hangne ukim ula tip lepa ya kane haka por ba wat jing tip ya ka jing ja jong dong jin ba ule cha na kata ka daw sngo kendet ya ka jing ja jong dong jin bat kami jong kala ai kuble yeu ba ula sumar ba ya ka ying jong ka
dia udong jen ya tu bakade ka kemi jongu kabasu maria ka yingjongka namar bakalas ngopop bat kalas ngau babe bakala yarap ya ka shnong banbe shnong ya ka kumta ka pha ya udong jen ban pan map ya kemi jong nak banta jongka dia kemi jong ka ong kam shamdan ka aka ka baka kemi jongu kala pen sosi ya ka banadu ka bastang kala sngutu baka kemi jongu kam dei ka bru ka basneu Henry ka kemi jongu ka dei ka bru ka bolului hang ne udong jen bat kami jong kila ya shongkai palat na ka shipeu minen bat udong jen ula ong ya ka ka ba ula ap kami lenti ban ong baro shikata nga ya phi bat kensan ka benang kala kala na ka jing shai sha ka jing dong ka lili kalawan bat udong jen ula yang ban lekno ula pediang yela ka nosep Henry kami jong kala pensenge io bat ka ong ha ka ne ka jing lenti jonga ngala perkhat bahasa pangjong phi bat ha ka jing songphia ya ka jing sngan jongki ka ong bakala pule bahaya ka jing khen jong dong jin bat kala syam ka ka bau dong jin dala deru pat tip kata kibru ki bajengai naka ki ngat ha ka jing mansau lane ka jing yap Henry ki badon hajan jongka kamja ka ka basneu kumta ka ong syong pat nga ngaru nga bahaya phi ha ka ne ka por ka benang kensan kala pengat baro arngot kila ya kedup iwe tang ka jing ka basisha ka bala ban pen ko dia ka ne ka jing tem ha ka wi kalyang ukim pat ka yunsel ki yang mar persya ha ka jing jengai ka bashi pheu metar kat ba ka yunsel kadang ya shakmat ukim ularandin usngu shapting bayo kanja ka ka ba maya ka Henry ka yunsel kam shapting bat ka playa ka jing jongka nang ta kalik phaino da ka bos bat ha ka ne ka por ka message jong dong jin ka lapoi ka balatho ka kendon ka bakhadu wat ju ai lat yaka panjangai na phi ukim ulas ngutu ha bau yu iya kane bat kloi ula phone ya ka yunsel bat ula mare na din jong ka bos la kane ka de shishane em ka kendon ka bakhadu Henry ka wei ka long ka batikna lada arngut ki bru ki ich shisha iwe pat ki lenti jong ki ya kendu be namar ka jing kala ban job ya ki baro bat kane ka khana kala kot kuble shibun ye phi par lok bi bye take care